jong ka jaitbynriew ka la wan biang kata ka nam jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Bad hadien jong kane ka jingshah thngan ki la ïohi shuh shuh ïa ka jingskhem jingmut ka jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Kam pat ju don ka jingïakhih kaba kum kane kaba ngi la dep mynne kane. Ka jingïakhih kaba jai jai, u paidbah da ki lak u poi, khyndai sngi khyndai miet u paidbah u neh beit da ki phew hajar bad da ki lak ki wan ha ki ar sngi lai sngi. Kam don jingpynkulmar, ka jingïakhih kaba ki kmie ki kpa ki wanrah ïa ki khun rit ki jong ki sha ka jingïakhih, la ju don kum kata? Mynshuwa te shen ïakhih te hap ïa rieh ha ïing ïa mih jingkulmar. Dei ne ym dei ne? Mynta ïa sei la ki khun ki wanrah sha ka jaka jingïakhih. Kaei kane? Ki wan ki briew kiba duna dkhot met. Lehse ka ktien kaba khor mo, kiba duna ka kjat ban ïaid, kiba duna ka khmat ban ïohi, kiba khrew, ki kiew sha kata ka jaka jingïakhih. Balei? Phin i hangne ka don kaba phylla. Bad kaba pynhun ïa ngi ki nongïalam ka long ba lyngba ka jingïakhih jong ka Voice of the People Party ka wanrah ïa ka dur ka dar kaba itynnad ha ngi kum ka jaitbynriew. Ba kata ka long ka jingïaryntih, ka jingïatylli. Kiew ki paidbah na Them Ri Bhoi, hiar ki paidbah nangne napoh Jaintia Hills, kiew ki paidbah na War, wan kylleng kylleng ban ïa poi lang ha kata ka jaka. Bad hangtei ngi ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. O, kiba ju kynnoh ban ong ba ka jaitbynriew Khasi kam lah ban ïatylli, ki la bakla. O, ngi sngew ban ainguh ïa U Blei namar ngim ju ngeit ïa kata ka kyntien ba lyngba ka Voice of the People Party sa shisien ngin ïohi ïa ka jingïatylli ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Bad kawei pat kaba pynsngewhun ïa ngi ka long ba kum ka jaitbynriew ngi phai sha U Blei. Kata ka jaka ïakhih ka la long ka jaka duwai ïa jong ka jaitbynriew. Ym don kynhun balang shuh ha kata ka jaka ïakhih. Naduh ki seng raid ki wan ban ainguh aidem ban duwai na bynta kane ka jingïaleh kum ka jaitbynriew. Kane keiñ kaba ngi donkam. Hynrei ka politics kaba bun jong kiwei te ban pynïashrut ha pdeng u Khristan bad u bym long Khristan, ban pynïashrut ha pdeng u Katholik bad u Presbyterian, ban pynïashrut ha pdeng ki kynhun balang namar ban ïoh ban synshar jem. Hynrei mynta ka Voice of the People Party kan lum ïa ka jaitbynriew. Ngin ïa burom ïa ka jingngeit jong ki briew shimet. Ngin ym pynlong ka thma, hynrei ngin ïa tylli kawei kum ka jaitbynriew. Kata ka dei ka thong kaba ngi kwah. Bad dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi kwah ba phin tip shai ïa ka jingïapher jong ka Voice of the People Party bad kita kiwei ki seng. Phi peit ki seng ri thor kim nud ban kren shai ïa ka reservation policy namar ki hap pyrkhat ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei ngi kumba la ong Bah Bright mynne, ka nongrim ka jong ngi ka long ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba ar ka long ban ïada ïa ka hok long trai ka jong ngi, u trai muluk u trai jaka. Ngin ym ïa peiñ bad no bad no ïa kane. Ban pynskhem ïa ka hok long trai, la ka long ïa ka khyndew ka shyiap, la ka long ïa ki marpoh khyndew, la ka long ïa kiei kiei ki jinglong kiba kyrpang ka jong ngi, kan ïada. Dei namar kata ka daw ngi la buh ïa kawei ka mat ha ka manifesto ka jong ngi ban pynïoh ba ngin ïakhun ban da na ka sorkar India bad kata ka dei ka article kaba 371. Ka article 371 ka la long ka stieh jong ki Naga bad ki Mizo. 371A jong ki Naga, 371G jong ki Mizo. Kata ka article lane ka kyndon aiñ ka kren shai ba ki aiñ jong ka sorkar India kim lah ban treikam ha Nagaland bad ha Mizoram, ha kaba ïadei bad ka imlang ka sahlang ka jong ki, ha kaba ïadei bad ka bishar ka khadar katkum ka tynrai ka jong ki, ha kaba ïadei bad ka jinglong trai ka khyndew ka shyiap bad ïa ki marpoh khyndew bad ïa ka jingdon jingem kaba U Blei u la kyrkhu ïa kine ki artylli ki jylla. U Blei u la kyrkhu ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka khyndew kaba seisoh, ka mariang kaba tngen, ki lum ki wah, ki kshaid ki krem ki kroh, ki marpoh khyndew kiba bun. Balei ba ki aiñ jong ka sorkar India ki wan ban tuklar ïa ngi? Ka sorkar MDA ka la pynbna haduh arsien ba la plie ïa ka kam tih dewïong. Hato la plie shisha? Hato ngi la ïoh shisha ban tih dewïong? Ne tang saw ngut ha ka jylla? Don tang saw ngut seh ki nongtih dewïong ha ka jylla Meghalaya. Kata ki koh ba la plie. Bad lada phi la peit ïa ka jingpynbna ka jong ki, dei kita kiba la ïoh ïa ka mining lease na ka sorkar India. Kane lei ka la nang pynshisha ba pleng ka dei ka sorkar India mynta kaba la long trai ïa ki marpoh khyndew ha kane ka jylla ka jong ngi. Kaei kin koh u Khasi uba shim ba ka kam sikar, ka kam bemrah ka dei ka kolshor, mynta um ïoh shuh. Ka la don ka aiñ kaba khang, don ba nud ban siap mrad mynta. U Naga haduh mynta u dang bam doh mrad. Namar kam lah ka thik aiñ napoh Delhi ban khang. Ki don kata ka aiñ. Te dei namar kata ngi ngi sngewkhia ïa ka hok longtrai. Ngi ngim kwah ban buh da ki jingkhang. Ha ka jaka ka jingkhang ngi kwah ban wanrah da ka jinghikai. Hynrei kine ki sorkar aïu ki la leh, khang pom dieng, khang tih dewïong, khang thad shyiap, khang tih maw, khang, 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 khang. Kat kaba don. Khang bemrah. Lada dei ba ki la ïoh ïa ka sorkar kaba stad, kaba don ka jingkitkhlieh, ha ka jaka ka jingkhang kan buh da ka jinghikai. Hikai kumno ban tih dewïong, hikai kumno ban tih maw, hikai kumno ban thad shyiap, hikai kumno ban pom dieng. Ba lada phi bakla na ka jinghikai sa pynshitom da ka aiñ. Hynrei mynta la shu khang salonsar baroh. Kata snem la khang pom dieng, hangno jyrngam ki lum ki wah ka jong ngi. Bym don ka jinghikai. Khang dewïong, hangno uta ka sangeh kata ka tih dewïong. Uba rit te u shah khang, u high level te u kit katba mon. Da ïaid ki kali jong ki high level, u pulit u phai da dien, da ka tdong u phai. Da ïaid ki kali barit baria to bu ïalap, bu ïakem ïabat. Phi kwah ka synshar ka kumno? Namar kata ka daw, ka por ka la dei ngi kum ki paidbah ba ngin sngewthuh, ba ngin ïeng ryntih kawei. Kam don shuh da kawei ka por, kan ym mih shuh da kawei pat ka lad ban thaw thymmai ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka dei kane ka khep kaba U Blei u la leh phylla, phi la ïohi ïa ka ksangti ka jong U Blei. U la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. O don bun kiba kren, kiba kheiñ troiñ. Ha ka por ba ngi wad candidate mynta kane, tang 20 ruh ngim ïoh. Namar ki bun ki pynran khmut. Leit long shano phi ne leh election khlem pisa. Ani shu leh pyrkhong eh kumba ong Bah Ardent te. Ka sha ruh em, ka li ruh em, ka bam la long. Da lah mynta pat ba ïa pan tiket pat u briew ym sngewthuh sngewthaw sa ma ngi. Lai bnai mynshuwa ki ong kam long kane ka lynti. Mynta pat tang da kane ka lynti ki ong. Sngewtynnat. Sngewtynnat ba ki ïohi, hynrei ngi kum ka party hi ngi hap ban da peit bha. Ngin da bishar bha. Ïoh phi wan tang ban shu jop te ngim kwah. Dei ne ym dei ne? Lada u paidbah ryngkat bad ngi ki nongïalam ngin hap ban stad ïano ba ngin pynshet ïa ki kam ba ngin ïa kit ïa u paidbah. Ngi sngewtynnat, ngi sngewkmen haba ki paidbah ki phai. Bad ngi sngewtynnat ba bun kiba kwah ban ïaleh election na ka party VPP. Tang ba ngin hap ban da sngap na kano ka daw. Namar don kiba ong mynta te ban ïaleh election mynta lada dang beh ka lyer prah kumne te ym long re. O lah ban lut tang ka pisa ka paidbah ka ïa bam beit ka vote te em. O bun kiba tieng. Don kiba ong ïoh tiket na ka VPP te kham duna jinglut pisa. O kum kata ruh ngim kwah ba phin wan ïaleh na ngi. Lymda phi sngewthuh ïa ka dor bad ïa ka kamram ka jong u shakri na bynta ki paidbah. Ngi ngim ong ba kane ka dei ka kyrdan. Ha kawei ka step kaba nga dang leit kai step, nga ïakynduh ïa iwei i nongkyrshan iba la kham noh ka rta sha kata ka jaka kaba nga leit mareh step man la ka step. Nga la kren ïa i, im ithuh ïa nga dang step im poi pyrkhat ba ngan don sha kata ka jaka nga dang kilan met. Nga ong phi leit shano? I peit ïa nga, nga ong balei phim kynmaw ne? Nga la peit ong nga bah ne, nga ong phi leit shano? Nga mut i shim dawai phi. Nga ong phi ïa da kjat naduh ne ïing. Nga ong wat ju ïaid beit shong thait hatiang hatiang. Shong thait noh ha shiphang shiphang. Ïa ho kin bah namar ka la jngai kumba 3 kilometer shiteng. Naduh na lad Nongkrem shaduh sha bakut jong ka Nongkrem. Te Lada la ïakren bad nga kumta, ni Bah, phi long kumno, phi khlaiñ nong Bah, to mo Bah, ni U Blei u kyrkhu ïa phi, don bok phin long heh, phin long haiñ, phin bit phin biang. Nga ong em. Wat ong don bok ba ngan long heh long haiñ, ngan bit ngan biang. Ong don bok ba U Blei un ai ka jingstad ba ngi lah ban shakri kham bha ïa phi. Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi. Kam dei ba ngin long heh ngin long haiñ, ngin bit ngin biang ïa lade em. Ba un ai ka jingstad ba ngi lah ban ai ka lawei kaba shngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew. O, nga sngewtynnat ba ki MLA jong ka Voice of the People Party ki ïaid ha kata ka nongrim jong ka party. Ma Bah Bright, Bah Heaving, Bah Adelbert, ngim dei ki briew kiba kwah ïa kata ka bor. Ka long kaba sngewsih ha kine ki sngi ba ki briew kiba u paidbah u la kyntait, u la pynrem ha ka election, ki dang wan sha shnong da ka 01. Ki dang don kita ki pulit pahara. Ki dang ïoh tulop na ka sorkar. Hato ngin shu shah? Ngi ïoh ngi la dep ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi ka reservation policy. Ngin dang peit kumno kan ïaid. Ngin bud dien, ngin peit ngor, ngin ym shah ban bakla. Ynda hadien katto katne por, ynda kane ka jingpynkhreh ka la ïaid, ngin ïakhih sa kawei pat ka jingïakhih. Ka jingïakhih kaba ar ka jong ngi mynta ka long ïa ka bamsap bad ïa ka bamduh. Kam dei tang ka bamsap kaba don ha ka jylla jong ngi, ka la don sa ka bamduh. Maramot ïa ka kamra trei jong u Deputy Chief Minister. Maramot ïa ki kamra trei jong ki minister. Phi i mynta katno, 86 lak ei ei tang ban shu maramot. Mutdur ma phi? Tang ban shu maramot ïa ka kamra 86 lak. Kane kam dei ka jingbamduh. Kumno thung chairman ïa kiba la rem election? Ki don kita ki category A plus, A, ki B, ki C. A plus ka mut ki ïoh ïa ka jingmyntoi kumba ïoh u Chief Minister. A ki ïoh kumba ïoh ki cabinet minister. Lada ma ngi u paidbah ngi sngewthuh ba kane ka dei tang ka jingpynsyrwa kai ïa ka pisa u paidbah, ngim dei ban shah da lei lei ruh em. Haba ngi leit sha PHC, ngi leit sha CHC, tang ka dawai ym don, tang ka drip ym don. U nonghikai um ïoh tulop ha ka por kaba dei. Ki home guard kiba trei shitom naduh mynstep haduh janmiet, phuh syep shah tim sa ki briew. 4 bnai 5 bnai kim ïoh tulop. Kine kin shu bam ei? Kine kin shu bam jem bad ka rem? Da dei tang ba jop ruh nong ngi ïa ong kumno mo, ïa don ka sorkar. Ïa bat ta kam chairman ngin ym dei pyrshah than. Sa ba ka rem. Ïoh kabu sa kine ki IAS officer. Wanrah sa kita ki buit ban thung consultant. Ban thung nongai buit nongai jingmut ïa ka sorkar. Man la ka department don ki consultant. Namar ki i ba kane ka dei ka sorkar bamduh, ki ruh ki ïa bamduh lang. Wanrah sa ka lok na shnong tang ban shu pynshet ata ïa u lok ïoh shi lak shiteng. Kum ki trai muluk ki trai jaka ngi hun. Katne ngi trud ka maw ka dieng. Ban ïoh bam bha ka long kaba eh. U nongrep u don la ka jong ka jingeh. U nonghikai skul u mad jingeh. U nongkhaïi u mad jingeh. Ym lah ban ïarap ïa ki namar balei, ba kyrduh pisa ki ong. Katba ban ïa thung kam chairman, ban thung consultant. Namar kata, kata ka dei ka jingïakhih kaba ar kaba ngin pynkhreh nangne shakhmat. Ngin shu ap tang katto katne por ynda ka wan dur bha kata ka expert committee. Ngin sa wan sha ki paidbah ban ong pynkhreh ba ngin ïakhun ba dei ban weng lut ïa kine ki chairman kiba la shu thung khlem nongrim, weng lut ïa kine ki consultant kiba la shu thung khlem nongrim. Lah ban buh lehse uta u chairman katto katne ngut na kita ki MLA jong kata kiba don na ka liang sorkar, ngim sngew ei ei lada ki trei ïa ka kam. Lah ban thung consultant iwei ar lai saw eh lada donkam, hynrei ym dei da ki phew ngut. Ym dei ba phin wanrah lut ki lok ki tnga ki jong phi ban ym ïoh shuh kaba kum kane ka lad. Katba dang synshar ka MDA ïa ngin ïarah ïa ki tnga jong ki namar tang ban pynshet ata ïa ngi u lok ruh shi lak shiteng ngi ïoh. Te dei namar kata ko ki paidbah, ngan ong ïa phi, ngin ym dei shuh ban shah jet. Ka Voice of the People Party kan ïeng pyrshah ïa ka bamsap. Ko kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngin ym treh ban bamsap, tang ba ngin ym shah ïa kiwei ruh ba kin bam ïa ka hok ka jong u paidbah. Da ka jingkhih, da ka jingkyrshan jong u paidbah, da ka jingai ka jong u paidbah ïa ka kti kamon, ka kti kadiang, ngin thaw thymmai ïa kane ka ri ka jong ngi. Nga shait ong ha kiba bun, lada ngin jin da la ïoh lad tang 10 bad 15 snem ban synshar ïa ka jylla ka jong ngi, ka jylla Meghalaya kan dei ka top state hapoh ri India. Namar U Blei u la kyrkhu te ïa ka ri ka jong ngi haduh katta katta. Donkam tang ban trei hok, donkam tang ban lum ban lang, donkam tang ban nang ban pyntyllun ïa ki kam baroh. Ngin ym donkam ba ngin khuslai ïa ka jingim. Lada ngi pang ngi leit sha ki jaka sumar, ngi ïoh ka jingsumar kaba biang ha ka dor kaba tam. Hynrei mynta, mynta kane nga kylli jingkylli hapoh Assembly, ngi la palat 50 snem kum ka jylla, tang uwei u neurologist ruh ngim don kum ka jylla. U doktor uba peit ïa ka khlieh. Na kata daw dang shitom, lada ngi don ka jingtyngkhuh ka khlieh accident, bun sien da leh hapoh civil ki phah leit sha kine ki private hospital. Jia ïoh ba leit sha ki private hospital. Shito u thiah hospital poi ka bill 6 lak. Nangno ïoh? Hap leit kein na ïing kine ki nongmihkhmat. Hap teh mraw ïa lade, hap shim ram, hap buh bynda, hap kylla duk. Ngim kwah ko ki paidbah ba kan ïai long kumta. Dei namar kata daw lada u paidbah u shaniah ïa ngi, ngin leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Tangba ïa kine kiba la bamsap ïa ka ri ka jong ngi, ngin ym shu pyllait kumto. Kin hap ban siew ïa kaei kaba ki la pynjot bad pynngam ïa ka ri ka jong ngi. Long nongmihkhmat 5 snem, la don ïing ha sor. Long nongmihkhmat 5 snem, pat long nongmihkhmat dang shong wai. Mar shu long nongmihkhmat, la don ïing la jong. U paidbah ruh u ïaroh pynban. Ni u bah ba don bok mynta la ïoh ka ïing ba heh ha sor. Ïa lade pat nang duk nang krong. Namar kata daw ngi la dei ban sngewthuh shai. Ngi dei ban nud ban kylli jingkylli, nangno phi ïoh ïa kat kane ka ïing? Namar dei ma phi uba thung ba kin shakri ïa phi. Ka tulop kaba u dei ban ïoh ai kan leit sha u. Nga te nga shu ong ïa ki paidbah, ka tulop ka jong nga ka dei ka jong nga, wat khmih lynti ba ngan ai ïa phi. Namar ka dei ka bainong ba ngan bsa ïa ki khun. Ngam donkam kontrak, ngam donkam supply. Nga im da na ka tulop, na ka tulop ka jong nga ngan ym ai. Na ïa ka hok ka jong phi kaba phi dei ban ïoh, phin ym duna wat tang shi tyngka ruh, phin ïoh ïa ka hok ka jong phi kum ka constitution. Ym dei tang kata, ngan wanrah ruh ki lad jingmyntoi kiba bun na ka bynta jong phi ki paidbah. Ngam pat don na ka sorkar shisien ruh, dei shibun kiei kiei kiba ngi ïaksaid ïa ka constituency. Dei namar kata ko ki paidbah, ka Voice of the People Party ka kyrsiew mynta ïa ka jaitbynriew ba ngi donkam ban don ka jingsngewthuh, klet noh ïa ka jingmyntoi shimet. Ki bym lah ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party dei tang kito kiba la shah teh mraw ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Kiba la shah teh mraw, ani ka biang palat ka Voice of the People Party, ym don party shuh da kumwei, tang ba nga pat tang sahkut ka bill te. Lada nga leit VPP nga la duh noh ka bill. Nga dang kwah kumta, nga dang kwah kumta. Lada ngi dang pyrkhat kumta, ngin ym lah ban lait na ki jingshah teh mraw. Namar kata law na kita ki jingshah teh mraw baroh, long kiba laitluid ba ngin mih nangne shakhmat, ba ngin ïasnoh kti lang bad ka Voice of the People Party ban wanrah ka jingkylla, ym na bynta kane ka pateng ka jong ngi, hynrei na bynta kata ka 40 ka 50 snem ka ban wan. O, ka long ka sngewsih ba nga peit ïa ka ri ka jong ngi. Nga leit ha kine ki sngi sha ki jaka border, sha ki jaka khappud, ban ïohi ka jingeh ka jong ki para doh ki para snam ki jong ngi. Kata ka sorkar MDA ryngkat bad kita ki nongmihkhmat ki jong ngi na ki seng riewlum, ki la kob ba ka MDA 1 ka la lah ban pynbeit ïa ki jaka khappud. Pynbeit ïa u. Kaei ka jingpynbeit? Mynta nga ai u ksai wul ha u khun jong nga uba nyngkong, ong heh, la u dih ne u sok kordot. U la u shiphang um lah, u ai noh ka para, ong shim pynlah ma phi. Kata ka para ka shim da khansi ka khap tbut, kong heh to la beit. Kum kata ka jingpynbeit. Kum kata ka jinglaw soh kordep. Mynta phi shu ai lut ki jaka jong ngi sha border. Phin ong ka dei ka jingpynbeit. Ki doh ki snam jong ngi kiba tang ka DC office hapoh East Khasi Hills kim tip ha ban wan. Mynta khamakha ki la long ki nongshong shnong Assam. Kam dei kaba suk ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Hato ngin dang map ïa kiba kum kine ki nongsynshar? Kynmaw ka synshar ka khadar ka dei ka saiñdur ka jong U Blei kumba nga ong mynne. U Blei uba buh ïa ka synshar khadar u kwah ba kan long ka synshar ka khadar kaba beit kaba biang. Ki Khasi nga la batai mynne kumno ki saiñdur, ki da don ka niam ka rukom. Bad kum ki paid riewngeit Khristan, wat nym sngewthuh bakla ban ong ba ka politics ka dei kaba sniew. Namar baroh shi katta te da kham smat jingïaseng lei te. Ni wat ïathuh khana politics ei shane ne ba nga sngewthuh. Sngew kumba ka dei ka pep. Hynrei hato ngi la pule mo ïa ka Baibl? Ngi la pule mo naduh Genesis haduh Jingpynpaw? Aïu ngi la thoh ha ka ktien ka jong U Blei? Namar U Blei u kwah ba ka synshar khadar ka dei ban long kaba beit, kaba hok. Namar kata phin da pule ka kitab Exodus, phin pule ka kitab Deuteronomy, phin pule ka shithi ka jong u Paul sha ki Kolosai, phin pule ka shithi ka jong u Paul sha u Timothi, phin lap hangto la ïa kyntait shaphang ka synshar ka khadar. U Blei lyngba u Moses u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. Leit shane sha la ki ïing ki sem ki jong phi, pule ka kitab Deuteronomy kaba 16 ka lynnong 19, 20 ka dkhot ka ong kumno. U Blei lyngba u Moses u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. U ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Hynrei kine ki sngi ngi i ba ka don ka jingkynriang kaba shyrkhei ha ki nongsynshar ka jong ngi. U ong, wat ñiew shiliang khmat. Haba wan ba duk men pynïeng shabar, haba wan riewspah men pynrung kamra pdeng. U Blei um kwah ïa kaba kum kata. U ong, me wat ñiew shiliang khmat. Hapdeng uba bieit, uba stad, uba duk, uba kyrduh, uba riewspah, ka dei ba long kumjuh kum u nongsynshar. U ong, me wat bamsap. Naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad, bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok, tang ïa ka hok bad ka hok mynshuwa. Ngi i kein ïa kita mynta. Haba kita ki nongsynshar jong ngi kiba bamsap ki matlah ki khmat ki jong ki. Ki i kine ki khynnah samla ki mareh kam pulit. Ha por ba ïoh ïoh uba bud nadien jong nga ban ïa nga uba mareh na khmat. Kata kam dei ka jingmatlah. Te namar kata U Blei um kwah ïa kaba kum kata ka synshar ka khadar. Bad wat nym sngewthuh bakla ban ong ba ka synshar ka khadar ka dei ka saiñdur ka jong u briew, hynrei ka dei ka jong U Blei. U Paul u pynkynmaw ïa ngi ha ka shithi sha ki Kolosai. U ong, ha u la thaw ïa kiei kiei baroh. Kiei kiei kiba ngi lah ban i, kiei kiei kiba ngim lah ban i, la ki khet ki hima, ki jingsynshar ki bor, dei U Blei uba buh beit buh ryntih. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ngim kwah ban pynkynriang ïa ka jingbishar. Ngim kwah ban ñiew shiliang khmat. Ngim kwah ban bamsap, namar kata ka dei ka hukum kaba U Blei u kwah ïa ngi kum ki nongsynshar. Dei namar kata ka daw, ïano phi kwah ban long ki nongïalam ki jong phi? Ïano phi kwah ban long ki nongsynshar ki jong phi? Ka shong ha phi u paidbah. Bad phi dei ban long ki paidbah kiba stad. Phi dei ban long ki paidbah kiba sian. Pynkut noh ïa kane ka jinglong shida ka jong phi. Namar ba phi shida palat phi shah thok. Ka Proverb ka ong kumno, ha uba shida yn ai ka jingsian. Duwai man la ka sngi ba U Blei un ai phi ïa kata ka mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat kaba stad kaba sian. Ki Khristan bun ki ïaroh ïa u briew ba ai pisa por election. Ki ong, une uba bha. Namar ba u ai pisa. Kim tip ka pisa kaba kumno u ai. Kumno phin ïaroh ïa u briew tang ba u ai pisa? Don lei kiba pynïasyriem, u wan ai kiba duk. Une te la long kum U Blei na ïa. Hato ngi tip ka pisa kaba kumno, nangno ka wan kata ka pisa? Ngi hap ban long namar kata ki paidbah kiba sian. Ngi hap ban long ki paidbah kiba stad. Ngim dei ban kmen tang ba i ïa ki kam kiba leh bha jong kita ki kyrtong lane ki party. Uei te u kyrtong lane u party ban wan ai da u seiñpuh ha ïing jong phi? Ym don. Bud ïa nga ngan ai da une u seiñpuh ïa phi. Ym don. Un wan ne da ki ktien jali jong um. Un wan ne da ki jingpynbieit ki jingpynthame. Namar kata ngi dei ban long ki paidbah kiba stad nangne shakhmat. Te lada phi ïadon bad ngi, ka Voice of the People Party kan ïai hikai, kan ïai pynsngewthuh, kan ïai pynshemphang, khnang ba da kata ka jingstad, ka jingshemphang bad ka lynti kaba beit ngin lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te kum ki paidbah kiba ïeit, Mo? Ngin ym klet ba ngi donkam ban i tang kawei. Bad kata ka dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Nga ju ong lada ki paidbah ki kwah ban i haduh katno kita kiba la synshar ngi ki la bam ïa ka hok ka jong ngi paidbah. Alat seh ïa ka Voice of the People Party. Phin sa ïohi haduh katno. Phin sa ïohi haduh katno. Mynta ngi shu tip malu mala. Ngi dang i tang ïa ka syrngiew ka syrngit. Hynrei ynda ka Voice of the People Party kan synshar ïa ka jylla phin sa ïohi haduh kane pleng. Kita kiba kam ba ki dei ki nongsynshar jong ki la leh sat hi. Kat shaba phai. Namar kata to ngin ïeng ryngkat bad ngi ka Voice of the People Party. To ngin ai ka kti kamon ka kti kadiang. Ym ba ngan ïoh jingmyntoi mynta noh na u Bah Ardent lane na ka Voice of the People Party. Hynrei ba ngin ïa don bynta ba ngin ïa saiñdur thymmai ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ba lada ngi ïa ïeng ryntih, ngi la pyni ïa ka jingïaryntih ka jingïatylli ka jong ngi. Ngim donkam ban byrngem ïa ki nongwei ha ka ri ka jong ngi, kin burom hi ïa ngi na ka jingïatylli ka jong ngi, na ka jingïabeit ka jong ngi, na ka jingïaryntih ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit, khublei shibun eh na bynta kane ka por kaba phi la ai ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Ngin dang ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Nga don ka jingngeit kaba skhem ba lada ma ngi kum ki nongïalam ngim shukor ïa u paidbah, U Blei u la dep ban jubab lypa ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. O kat shaba leit, nga wan mynnin sha Umsamlem mynmiet, nga poi sha Umsning, ki paidbah ki shong beit sei tang ïa ki candidate kiba biang, u paidbah u la dep ban rai ban jied ïa u Prah ha ka MDC election, ban pynjop ïa u Prah ha ka MP election. Kane ka dei tang ka jingsdang ban pyni ïa ka jingshaniah ka jong u paidbah ïa ka Voice of the People Party. Hynrei ngan ong ïa phi, kam dei ban kut tang ha u 24. Hynrei ka dei ban bteng haduh u 28. Ka dei ne ym dei ne? Ngin buh thong. Ngin buh ïa ka thong ba u 28 ka Voice of the People Party kan synshar ïa ka jylla. Bad hangta ka ri baroh kawei kan i ïa ki dak jong ka jingkyrmen na bynta ki longdien ki mandien ka jong ngi. Ngim dei ban sngap ïa kito kiba pynsngewthuh bakla, ba nang leh aïu pynkhih kata ka reservation policy, katno eh ka kam sorkar. Hynrei lada ka sorkar ka trei hok, ka lah ban pynmih kam ïa ki samla ki snem kiba wan. Balei ym lah? Tang na kane ka pisa kaba pynlut phut ha ki kam sherman, ha ki kam consultant, bad ka jingpynlut phut ha ka jingshna ïa kita ki kamra jong ki minister na ka snem sha ka snem. Ngan ong ïa phi, lada ngi la nang ban pyndonkam, lah ban leh shibun kiei kiei ka ban pynmyntoi ïa ki paidbah nongshong shnong. Te khublei shibun na bynta kane ka por ka jong phi. Mynta ka poi ka bynta ba ngin pynrung ïa ki dkhot. Ngin ym shu pynrung kumto. Kat shaba ngi leit, ngi da shim ïa ka jingmynjur jong kiba wan sha ka jingïalang. Katne phi la wan, ngim kwah ban shu pynrung dkhot noh kumne. Hooid, hangne don ar tylli ka form, kawei ka form rong pink, kawei ka form rong jyrngam. Rong jyrngam ka mut ban long kita ki primary, ban shu long tang ki dkhot jong ka party. Bym lap lehse ban ïa kit kam. Ngi ïa pynrung ïa lade kum u primary member. Ka dor kaba ngi buh, ngi buh 50 tyngka shi snem. Kito pat kiban long ki dkhot, ki nongïakit, ki nongïabah, ki lah ban join kum ki, ki lah ban pynïasoh kum kita ki active member, ngi buh 150 shi snem. Don ba ong ïa nga, Bah Ardent, ni la sngewrem phi. Nga ong shuh phi, 150 shi snem eh. U duma kano phi dih shi taïew. Ba myntoi. Oh, to phi to ka biang da buh. Da buh kham heh kata dang biang phi pleng na. Nga ong phi tam kata te ngin trei, ngin buh shuh 150 ka la biang. Teng teng ngi shu sngew ba ka rem, hynrei kheiñ pat ïa ka jingpynlut ka bym don dor mo. Ngi shong kai paralok ha ïew Sohiong shi taïew te 500 dang lut phi bai sha. Shu dih khlem kwah te. Ma dih kwah lei tem chip shu. Dih khlem kwah ruh 500 lut hi. Te namar kata kane ka 150 ka dei ban pyntlun ïa ki kam kum ka party kaba ngi pyrshang ban pynmih ïa ka jingkyrshan nangne nangtai da ka lynti kaba beit ban pyntlun ïa ki kam jong ka party. Te ha kane ka por shuwa ba ngin sdang ïa kane ka jingpynrung dkhot, ngan hap ban shim ïa ka jingmynjur jong phi baroh kiba wan sha kane ka jingïalang. Lada phi ym